khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Dang katto katne bnai mynshuwa ka la don kaba kum kane ka jingjia ha kaba u don uwei u briew uba dei na ka jylla Assam uba leit ban khylliat ïa ka skaut jong ka khynnah skul bad ban shon dur bad kane ka la jia ha Umsohsun. Hynrei tang hadien katto katne sngi ki pulit ki la ïoh ban kem ïa uta u briew na ka shnong jong u na Assam. Mynta pat la mih sa kawei ka jingjia bad kane ka la jia ha Mawlai Mawïong. Bad ha kane ka jingjia kaba mynta kam dei tang ïa iwei ne ar ngut, hynrei ka la jia ïa kiba bun ngut ki khynnah, ha kaba la don uwei u briew uba ju ap man ka step ïa ki khynnah skul kiba ïaid lynti ban ïoh shon dur bad ring video tang ïa kito ki kynthei kiba phong skat. Bad ka jingshon dur bad ring video jong u ruh ka dei beit na syngka sharum. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum la ïathuh ba u dei u briew uba ju mlien ban leh ïa kane ka jait kam. Hynrei dei ha kane ka taïew ba la dep ba la ïoh ban bat ïa u. La ïoh bat ïa u dei hadien ba ki don ki khynnah skul kiba ïohi ïa kane ka jingleh jong u bad mar kumta hi ki la pyntip sha ïing. Kumta ki bahaïing ki la leit wut wut sha kata ka jaka bad ki la ïoh bat ïa u bad na ka mobile phone jong u ki lap ïa kiba bun ki dur bad ki video. Kumta ki la pyntip sha ki bor shnong bad ki bor shnong ki la pyntip sha ki pulit bad la kem noh ïa uta u briew uba dei u Garo uba sah ha Mawïong. Ngi la ïoh ban ïakren bad ki khynnah kiba ngat ha kane ka jingjia. Ngi la ïoh ruh ban ïakren bad ka kmie kumjuh ruh u hynmen ïa kaba ngi la buhrieh noh ïa ka kyrteng bad ka dur khmat jong ki. To ngin ïa sngap ki don aïu ban ong. Te katba nga dang khreh ban ïa bylla te ki wan khot ïa nga na ïing ki ong ba u don briew surok u ring video ei te. Mar sniat ma ki phai kynsan ka kamera sha ki ka para. Te nga kum hynmen te nga mih nga peit wut wut. Te kum ka jinglap nga kren phone. Te la kren phone te khlem don jingmynsniew ei nga leit buh beit ki para skul. Te nga leit buh tang hynne hynne nga ni training ban lait na kiba kham kynjah kynjah. Poi to nga wan nga noh sharum nga peit bha ïa u nga lap ba u don hapdeng ka kamera. Te ynda nga la lap u don hapdeng ka kamera te nga kren kane ïa u, ynda nga la kren pat u khñiuh. Te nga sa suba sniew ba u leh namar ba lada khlem leh te kumno un khñiuh mo. Nga sa suba sniew ba u leh, ynda nga la lap u khñiuh te nga knieh ka phone. Nga la knieh ka phone te nga phah plie password, um plie re password. Te mar shen i ba wan poi lang noh ki paralok ba ïa leit bylla lang sa plie. Te ynda nga la lap te nga ong eh ïoh dei ba u shon dur surok ei ruh tang ba rukom shon dur jong u ka la i long khlem akor namar ba la syngka kynthei shapoh ba. Te ruh katkum ka jingithuh jong ki para nga ong ba shon tang ki tang da ki phong skat bun. Lada ym phong skat phong tracksuit ei ym ju leh ei. Ym ju don ym ju bun. Tang mynta hi te ki poi noh sa ki shnong ei te ki la shimti noh sa ki shnong. Tu tang mynta ka kut te ki poi sha shnong poi sa ki pulit ei. Tu tang hata hi ki sa ïaid noh sha police case. La syngka shapoh ba rukom shon. Sa kawei ruh tang i hynrei katkum ka jinglap jong nga phone jong u te la bun skul. Em, em, em. Katkum ka jinglap jong nga la bun ki skul ba lada mar ba nga tharai um ïoh lad ban delete da ïa baroh video ïa baroh itu ki dur. U ïoh tang ki ar tylli beit tang kiba dei ha ki jong ngi ba ngin. Namar ba phone jong u mar shen dep tu te la ïa peit lang tu la long ïa u te ka don ha nga te nga pan nga ai ka ïa u. U ong nga ban call sha ïing ei. Te nga ai, nang la ai u pat. Ta ka por hi tharai em tang ba u ïoh tang shiphang hi shah knieh biang noh. U ruh um ïoh bat slem ïa u phone tang ba tharai ïoh. Jingmut jong u mar shen ïoh ka phone delete noh sha ka video long. Jingmut jong u ngam tip ra. Em, mynta la poi police station, ngi peit ka video ym don shuh. Ki don, kitu kiwei te ym pat lah ban delete. Ha police station ruh ki ong ba une u briew sngi nyngkong ruh u leh, sngi ba ar ruh u leh, sngi ba lang te, sngi ba lang mat ba jia. Namar ba sngi nyngkong ruh wan shon, sngi ba ar ruh wan shon. Hooid, syngka ki don ne kiba kham ïoh bha, ka kti nane shapoh, nane. Nane na Khohsiew sha Lubong ïoh. Hooid. kiba kham ïoh bha. Katkum ka jinglap jong nga ha phone jong u kan. Sa hangne hi Mawïong Tarangbi. U Garo. Te bad nalor kata ruh long mar shu mon ïathuh i khun ïa nga te long kata hi kein nga ruh nga la mareh u bud hapoh surok. Te hadien ba nga la mareh hapoh surok nga lap ba uta u khun jong nga u la don lang bad uta u briew. Te hadien nangto te nga shu kylli ïa u me don hynmen para kynthei. Te u ong hooid nga don. Te nga ong balei me leh kum kine ki jait kam. Te u ong nga bakla, te u ong shim se aunty delete noh kine ki video ki jong nga, ngan ym leh shuh. Te hadien nangto te u shu ong ïa nga pyrkhat ïa ka future bad ka reputation jong nga. Te nga pat de nga ong kein ïa u, nga ong ba lada nga pyrkhat ïa me te ngan khlem pyrkhat. Da lade te nga, da lade mem lah ban pyrkhat te nga, te ngan ym lah ban pyrkhat ïa me. Te kaei kaei baroh mynta ka long ba kan hap ïaid ha ka bor jong ka shnong. Te kumta hi ki khynnah shnong, ki bor jong ka shnong ki la wan, ki la check ïa kita ki mobile ki ei ki ei jong u. Kumta hi ki lap ïa kita. Te kata ka video kaba i jong i khun jong nga te ki khlem lap shuh, namar nga tharai u la kloi ban delete. Te na ka liang jong nga ka kmie, mut jong ki khynnah, long nga shu kyntu kein ba ngi kum ki kmie ki kpa mo ngi hap ban sneng ban adkar ïa la ki jong ki khun haba ki ïaid ki ïeng. Hooid ngin ym don ka por ba ngin bud, ngin sharai, ngin bud ïa ki ha kti ha kjat, hynrei ka long beit tang ba ngin shu kyntu beit ba kumno ba kin ïaid ha ka lynti kaba dei. Khamtam lada ki ïohi ïa kino kino ki jingsniew kiba ki i shan khmat, ki i kim sngewtynnat te long ki dei ban pyntip wut wut sha ka shnong ne kumta hi. Te na ka liang jong nga te tang ita hi namar ba ngi kum ki kmie ki kpa te long, ngi long sngewsih mo ban da jia ka dei kaei kaei ïa ki khun. Ha sa khamtam ka pyrthei mynta ka long kaba sniew, ïano ngin shaniah. Te sa khamtam ba ki dei ki khynnah kiba dang rit. Te kumta hi na ka bor jong ka shnong ne na ka bor jong ka aiñ long ngi kwah ba kin peit kham bniah, kin peit kham biang kein mo namar ka pyrthei ka sniew palat. Kumta hi. Hooid, nga la dep ban ai, nga la dep ban ujor da ka FIR hi ha katu hi ka sngi, 20 tarik. Te kumta hi te ngi khlem, katba kiba ha ïing te ki ong hi ba ngin ïa compromise. Na ka liang jong ngi ngim pat lah hi ban rai ïa kata haduh kat mynta ruh. Namar ba lada ngi pyllait kum ïa kita pat de te long kan jia sha kiwei kiwei ki jaka pat de te long kan nang sniew shuh shuh ïa ka imlang ka sahlang jong ngi. Hooid, ha ka 20 tarik da ka por tu 8 shiteng. Hooid, ki la rah hi ha katu ka sngi hi shapoh thanat. Te ki buh imat shi sngi ei kumta hi nga tharai, te ki la leh medical check up ei ruh. Te nga shu kyrpad ïa kito ki briew kiba jum lien ban leh ïa ki kam kiba sniew te long ki hap ban pyrkhat kein ïa ka lawei la jong mo, ïa ka future la jong. Khamtam lada ki dei ki khynnah kiba dang pule long kin pyrkhat tang ïa i jingsngewbha iba tang shi khyllipmat. Long kin kan sniew ka future jong ki, ka record ka jong ki kan long sniew te long kam bha namar ba ka pyrthei mynta long ka long beit kaba sniew, sa khamtam i jingsngewbha iba tang shi khyllipmat in pynjah ïa ka burom ka akor jong phi ki nongleh te long sngewlah kein ban pdiang ngi kum ki briew mo. U la don kumta hi 26 snem. 26, 27 snem u la don hi. Kat ka rukom ba nga kylli na kiba ha ïing kein. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.